Kajingdo visa jong ka kloria mare thong bapauna makari kame iet kemon walang haringkat kiwe pat ki kloria le kai ka jela kabla pelong ye ka bandu bani shimpenta ka lumpung ye le kai Pan Pacific Master Game arajar apsau ka belong ha Gold Coast Australia kalapen mong ni pajma ka South West Castles Kajingdo visa ka te ka long kme bat kiwe tang namar ka jing bombyang ki kot kisla Nakaliang jong kipat ba ka Southwest Castles District kilapen pau yu kajing snodiaw bajing bitar halor kajing le sting jong katnat ele kai jong ka sarkar jela habakren na kilat pathai khubor sports secretary jong ka KSU Southwest Castles District usamla poldip tongwa ulapen pau ye kajing snodiaw halor kajing sha kantai visa jong ka mi kuman walang ka klori le kai ka balalong ka nong munai ka bobun ba kisamla ka jela badula penrem jori katnat ele kai ka jela kabom shim la shim ya ka jingkit kli na ka benta kini kinong ye mare thong kibla do no bande je shim benta ka te kalumpung ye le kai ka behe Australia bangala banong ba ki borok ki pat nong sang snong joka kampam joka ka dong ka than jengi ka ba we na ki longkmi ki bedon ka sap ban simata ka jumare marathon I habandu no ya kalat ban je kun se Australia kembali la tip di sini ba dep tang na ka daw ba bisa reject ka visa namar ki aidau ba ki staff ki badai pet hantu ki aidau ba kadai ka jing bombyang kita ki dokumen sane ikut islah na kalian jongi ni terpau ke jing so diau so thang ka maksim namar ki ibarok kalong ba hot basania let's say hati bayalam hanrei ke ba konstan kalong ba kadai ki jing bom simkia kadai ka jing bom kli lem jongka Sarkar jela ni haban kenok baik direct ya kata lembaga sports department kalau ke jing kenok mensim ini kunti pat nong snong ke kadong katany ke bala da kalong kumni kalong kumba ka te pujak no ya ki samla ki bedon sat ki bedon ke sap ka pong ki ban pois du ka national ban international level bijing le kai ba per na kalian jengi perem jur ya kani ka jing bom simkia na kaliang ka sports department jong sarkar jela ka ba bun sidi ni i ba ibubun ki cap sama ki jungi ju kenduk jing te kadina kata kadal ka bangi so kiap ha ka beri kami kaliang te ban ka jija kumni nilaban siong baik ba na kaliang jungi ngimban se ban khot ban wer ya ki samla ki bidon sap ki jing le kai ba per bah kau ikasi ada kalong tang kumni ni haban mi madan bani mi se surok na ka benta bani ki ya ka jung ki hok kalong ka ba ngim snu plashu mar labun kep ke lajia kumni ngai ke ba ngis ngau lengo kalong ba haba kilet ki wan kini ki nomi khmat ngalaban ki MLA kilet sekiri Europe kiri ban sang suari kai ban lek pet kai ki alami ki kun ki ting la banong ki lok ki alami ki bahing hasem udah dan jing kita ki ribale ni we kamtam ni mi kemon ibadai we na ki ba kilong kemi ki ba ai mesim hai ki noi lakai apo kadong kathan ke jelahi bro ka we balai ba kajia kumta habandu no ya ka ni ka kabuk siar ka ba in haban le tempau sedu se Australia bat kalong le sila da ila ban le bersim bertang ta Blesi kalong ka jing sarong ka kraw bat bakiwe kiri juga partai kijat benri juga partai itu ya kijat benri ko jongi komunikasi kai ka bangi saju ihi man kapor kalong ba ki nong bi khmat jongi kamtam ki nong bi khmat kasi jongi ki bedong ka sarkar kidai blesi ngila barang kiri kilong taginya ko mu jongno re jongno akaba ya kai ka ba new ki development nadu ki baki the ki jingirap ba kerpang kiwe ki jaka kabamut nakaliang jong kini kinong ikhmat jengi isngap re ke ba kadai hok yangi banginyo pada ngidu ru taru kisngap te kani kalong ka kubor ka bangi pha nakaliang jong KSU Southwest lembah sports committee ba la kalong tang kumni kan sapoi kapor ka ba kinong ile kai kin haban mi sesurok kumbangi la yu ngi nuksa yi wei nongi kitu kinong lempat jong kari India ki haban mi sesurok tang nakadaw bakadon ka jing bombit bombiang po ka department tina kaliang jong iru ni haban sim kita ki sinjam ada kadang eja nang ni syakmat tingi bu ka jing maham ba ka sarkar jela kadai
ban sim ke jingkit kli nam ta kani ke jingdu no jong kini ki laingut ki ban le simenta po Australia Nakaliang kipat ba ka Southwest Castles kala kentu ye ka sort ka jela pakan pet ba bai dei pat kinong ele sports laki dei kanu ka benta khamtam haba ki lej shekiwe ki ri khnang bakum kini ki jingja kinum jashu hadina bot Ngi kumpi nang sing nong mi dair nang nan kundang te kata kadau ke engin tip kadau kadai ke kata kadau bagadu kan ka kong kuman ke bangi ka bapau nam ha gisya ki tan ki jongi kum ka wai ni kinong marai ka temen te ndai tang ka wai ka jing ai jing nu ka le jongi ki kinong nang kalang ba nak liang jong ka sarkar spot batman kan so bah ban ya sim khia nang ni sikmat pa khnang ba tagadon kumpini ki jat jing yalakai ki caka ya mare khnang ba kanam lang ka jing du ya kinoy si mentah keban kiban ra ya kanam ka burom jong ka mita phan ke jongi Ipan pau jing sosi ka bakraw amar ba ko mangikip ba ikong kumonyo alang ibadi way ni no mare pau nam jo ka district ka jongi la du no e ka banlet sa Australia na ka jing yele kai ka jong i bani simenta ka jing mare e kane ka de ka way na ka jing du nong ka bakraw nam ta jong i nam ta ka dong ka thani bar ka way namar ta ngi kerpat na kaliang jong ka sarkar na ka sport department hi bakar sobha banera ban sim khia nadu basdang hadu bakut lata jia bakum kini kijing jia kinwan hadin habut ni i bakanam don kono kono kajing du nong yakino simenta Habatin pej bahagi kishap plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F hakajing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam medon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya